Phim Hà Briu này không nó. Camera action. Nâng con ngin selek ra kan ka. Ngin ta. Hello beautiful family, welcome back to my channel. Nganget epi don hapdeng kamet kaphat ka bakoy ka bakya te kumbangiru ngi don hapdeng kamet kaphat ka bakoy ka bakya te matagas ngi ngakwa ban pen I api yo le se kaya rap epi lada pidon ya kajuk ka problem te ngin le ayu matagas ngi te hoy ngak klet ban ya thu epi baha kane ka video ngin persangkat bala mah ban keren tang dagak ten khasi ba imju mlen te hoy ngan page ila nem la te pilong excited na em ban keren dagak ten khasi Hoy, nyalong excited ba? Okay, pilong excited pa. Hoy. Pila na pimla na. Kendian. Mlele la da pim mix panar bat khasi dakar bat English ru mlele tang ba pila try ma te ngakwa ba in keren dagak ten khasi ma te pet ya kane ka video hadu bakut namar ba ngin le ayu mentagas ngi Ngin le make up ba kumno ban cover ya ka active acne but active pimples. Pia sngew na em pe te pi la jo le make up man shwa Tang shise. tang shisen mano ba pele pi Pi. te ngaru ngasngew excited ba manta ban yo I biang mo ilong kumno haden bala de banta make up te ila bah bril pa hi pi bah bril na kumno ila bah bril pa hi mo nga kwa ban pen I pi mo ya ki products ba nga pedon kam ki make up products ba nga pedon kam te la da don deng jong pi bakwa ban order kini ki products ba nga pedon kam te pila ban page hapo ka description box lej ha kato ka link ba nga bu hapo ka description box knang ba pin yo ban order direct na kato ka link mo te pi don ban keren ha kane ko video na ko banta ki paj ba ki ba page ki parno ki ba page kane ka video Dan ngakwa ban ong ba ngalong excited ba ban le kane ka make up te piru pipit ya kane ka video hadu bakun te sngew ba like share and subscribe ya kane ka channel te lada pi internet ya ka te Tengin ya be shak macam kane ka video ngan tak make up I na ka banta gitu ki badan pimples active acne but acne max dengan pen EFP ha kane ka video ya ka close up camera no nang ba pin yo I bah ya ka dor macam I ka condition jang ka dor macam I ka long kumno tengala de ban upload ha ka to ka we ka video ru shapang kumno ban sumar ya ki pimples but active acne max te pet ya ka to ka video ru te order kita ki products face wash but serum mo nakabanta ki pimples but active acne max and yeah tangkum tahi ngin stang no ya kaneka video ningkong ngin ta shwa do u moisturizer.anki Layo I taray bon bha nga pan I kini ya kaneka product best bha nakabanta ba dry skin but oily skin ru pila ban ta ma Mentay la de banta ya kaneka moisturizer na dot anki ma te oi kaneka make up mo day ka everyday make up te nga shup kwa ban pen EP la da don apdeng jong pi bakwa ban ta make up mo ha la da pi don function kum to tang ba la da ngi don pimples acne kum ne te kalong kham khandian mo te pi ha ban maintain bha ya ka hygiene kum to khnang ba phin nom yo ya ka breakout ma te product ba ar bengi pedan kam kane kade ka Nykaa Prep Me Up face primer te idon oily skin te pila ban pedan kam lada pidon oily lada pidon dry skin ro te ngan ta khan det
hang ne hagi benta badon pores lada dona pedeng jong pi badon pores mo pi haban apply bha yak ne ka primer ro te menta kasngi ngan pedon kam da ka ne mo face corrector stick 03Z joki na sugar te kane ban yarap na kabanta ban cover ya kane ka pimples redness pila ban cover the green color corrector ma Tinggal ada bentak concealer ma color corrector green color but ne banget head mo na daily forever 52 professional best bha thang ne don south jat ki color te phila ban choose ma lada phidon pigmentation phila ban choose kum orange color corrector te lada phidon redness lada phidon pimples pat phila ban acne marks phila ban phidon kamda green color corrector ngala ada ban pen ep na sugar mentang ngala ada ban color correct kan diet mo ya kador khmajong pen e bha te ngan ta sa foundation mentang ngala ada ban apply concealer corrector color corrector te mentapat ngan pedon kam Chaparral foundation pen ngala ada ban pen ep ha ka we ka video ru best bhane foundation ma hasngal penat bha te ha ka to ka we ka video ngam tip mo ba ka don pom ni phi ngasngel long ayub ha ngasngel long funny bhaya lade mam namar ba ngam tip ba ka don pom te haden pat haden nang to bang ada ban upload ka to ka we ka video ngala tip pat badon pom hang ni te kalong e bha ban play ta ka daw ngam tip ra te ban ta ngan apply foundation kane kade ka 04 san ma dengan tak be direct te mentapan ngan tak concealer ma elf concealer te phila ban order kene products ma menta dang don offer Diwali offer te phila ban check na po description box sa order kene products ngan abshwa bakan khamset khandet ha kane ka dor na ngata mo translucent powder 04 na PSC best bha ne translucent powder ru tengal ada bantak khandet nganta biang shibet and menta nganta blush e mo kane ka blush ru ngas ngautonat bha na Europe girl and kalong peach ma peach color ngan bo hapong hang ne knang ba phenyo i bha ma klam doi keren keren ka ada kakten pasti tim kuat ban keren tim kuat ban keren ya keren kan ngata blush pi sel tenan ada ngata blush pi sel tenan pi itenat pim itenat namar bun ki briu bong ngam itenat man tak blush itenat pi sel kum no ngate sel tenan kum no ngas ngotenan sel tenan oke tapi kwa pink peach bhane kum no qua ra balai dengan apply concealer biang mo hang ne ha eyelid jong i kan diet klub kane kadai ka Miss Claire eyeshadow baik kut rong phi la ban yo i hang to
Laban yo ibon jat kirong kiba harukam Miss Claire ngan persyaman bu ekaling lada kadon ma dengan pen iya pima ngan tak dakane namar bang akwa ban match bat ka dress jong dengan tak dakane ka ruang lavender color kane hangne ngan tak dakane ka color hangne lavender color dengan ta Swiss Beauty liquid highlighter illuminator liquid Swiss Beauty drop and glow highlighter mentang ngan kam the super matte ngantit Swiss Beauty ngantit dep lain na ngan pron kam arjat ma Etude water tint ma tint dengan hak gloss bat lip tint tenang kong ngan apply swada lip tint te haden pat ngan apply sa Kiro lip gloss Dusty 05 Rose Deh, phikuak ban yo iya kador kmat. Phikuak na em. Rồi. Teman tangan tak sakanena jrong. Kane kadai ka Kiro lip gloss. Makeup spray ngapadan kamda Urban Decay all nighter Mentang ngila de banta make up the thi yo ikum no best ne kani kadeka before but after the ladap thi itanat ya kani ka make up the comment comment section the te parlok mo mentang ngila de ban tak tak make make up up te ya thu yang phi itanat ne phi itanat ne kane ka make up nga itanat bahaya kani ka make up phi itanat ha Rồi. te phi snge kum no phi di long pair ne kum no Rồi nga long pair namar bangam jo tak make up te te nga long pair ju ta make up mo te long im ju ta make up re namai dang kamret kum to mo te kane ka video ru ngale khnang nak benta jong phi lada don na preng jong phi ba don kum kane ka skin problem mo active acne but pimples kum to phikwa banta make up phikwa ban padon ka make products te ta ka daw ngale khnang ya kane ka makeup look ban cover ya kane ka active acne te ki products ru ngala de ban ong mo la de ban ya thu ya phi ha kane ka video phila ban order ya kane ki products na po ka description box te pisnge kum no menta ha
ngas ngeu bah berubah ta. Baik. Ka active acne ro. Bên em ha. Hỏi. Te da pau than mo. Te la da ban pron kami kini products babon jait. Te perlok mo kawe nga kwa ban ong ya phi ba lada phidon active acne lada phidon pimples te kawe nga kwa ban ong ba use lane pidon kam ta iki product balong lightweight haka skin ga jong phi mo khnang ba phim yo breakout mo namar ba lada ngita ki makeup lane ki skincare products ba lada phidon oily skin lada phi don breakout kumne lada ka skin ga jong phi ka shai ban breakout kumne active acne but active pimples kumto te sapdon kam daki product palong lightweight haka skin ngala ada ban pen EAP ka to ka moisturizer ro nador an ki best bha philaban pron kam kum ka to balong lightweight bha te phisnge kum no best name best ka to ka moisturizer Best bah. oi te long best bha bat ka long lightweight bha haka skin te sa ka we ru nga kwa ban ong ba lada phi pron kam makeup products sa pen khuj bha saj bha and sanitize bha ya ka brush makeup brush bat sponge kumto haden ba phila ada ban side bha haden ba phila ada ban pen khuj bha te mlele la da phi pron kamru mo te mi haban side mi haban pen khuj bha ya ki tiar makeup kumto mo khnang ba phenom yo pimples bat mo breakout haka skin ka jong phi te kata ka de ka wenga kwa ban ong haka neka video te perlok sa kuberu nga kwa ban ong ya phi ba haden ba phila de ban ta makeup te pen khuj bha ya ka khmat ka jong phi mo lada phidon active acne lada phidon pimples kumto lada phita makeup lada phita ki cream balong thik bha kumto balong ben bha kumto te phidon kamda kaneka micellar water na garnia mo best bha ngala chat ban pen iya phi ha ki videos barim jong arum kane kade ka water and oil all in one for all skin type ma kane kade ka micellar water nakabantaban remove ya ka tengit badon nakhamat ka jong phi bat kham tam ya ka makeup mo ban pen khuj ban remove mo ya ka makeup naga khamat ka jong phi mde tang ya ka makeup kham tam ki to ki badon oily skin bat don pimples phi haban take care bha ya ka skin ka jong phi khnang ba phenom yo bone ki pimples bat phim yo breakout mo haka skin ka jong phi te kane ka micellar water ka de ka we na ka ba don kam pha ban pen khu ya ka makeup bat ya ki ya ka tingit na ka dor khmat ka jong phi te tang kum ta hi tharai kane ka video te ngin pen kut ya kane ka video hang ne te nga kwa ba I para jonga in kran khan det shaphang ka look jong I man ta ka sngi te nga internet bah ya kan ka make up ba ta dai rut kan ka make up kam dai ka ba heavy ka dai ka ba light bah pila yo I ha ka video ka bro ka best bah te nga internet bah ya kan ka make up te kai I bhabriu bhani bhabriu ba dei kan ka make up kalong ka kabam long ka ba heavy kalong ka ba light te ngas ngeu comfortable bah te sa comment section kum no phi yo I te tam kum ne hi kane ka video te ngin pen kut be ya kane ka video hang ne lada phi internet ya kane ka look jong I te sa comment po comment section te saya thu mo rate ya kane ka make up look jong I 1 to 10 mo phi yo I kum no te sa rate haka comment section te ya thu yang I kalong kum no te kane ka video kala po siya ka bakot lada kane ka video ka ai jing man to ya phi ka ai jing ya rap ya phi ban choose seki products ban pran kam te sa like share subscribe ya kane ka channel mo te lada phi kwa ban yo I ki videos bat I para jonga te sa comment po comment section ngan ya lambiang I ha kane ka video jonga ma haki next video jonga bye bye take care and stay safe
Love you all.